Kali-kali ko All India Radio Shillong, kikubor man pulido Elma Arwar. Kimat bakongsan jong kikubor man taka step khalatari uyayong arjar arhuay kilong. Pentep umentri rang badu kari Narendra Modi, bon sedang ya kejeng IT ka COVID kabakerpang, kabalatip pun ketika ka utsaf nadu man taka sengi. Mendagas ngi untuk vote hak election jong Garo Hills Autonomous District Council haduk shipok lor kan reu lakngut kibadab ITK COVID hari India bat silak sanpu arhajar praspa nyop khundai ngut kibayot mayo COVID-19 tang hinan kesngi ha India ki khubor kibabnya Menteri rang badu kari Narendra Modi ulak kentu ya barok kipai ba jong kiri bakin bot ek saut li kijing betha hadian bakari kan sedang ya kijing ITK COVID khat khandai ka bakirpang hakini ki saus ngi ya kablatip kum ketika utsaf berkabalabu ban sedang nadu mendagas ngi haba banjol halor kini ki saut li kijing betha Narendra Modi ulak kentu ya kipai ba bakin bot ya kini kijing betha ki balong banyada ya ladi don kamban ITK don kamban sumal ba don kamban bot ya kijing betha jong ki kendon ka kot khia ki balong kijing don kam ki padakam banyak kon persya ya kini ka khlam COVID khat khandai ka jing thep vote na ka benda ki ap khandai li ki constituency jong ka Garo Hills Autonomous District Council kan long menta kasngi ha kini ka kinti ka benda kidan kisang san pathai ba pher kum ka BJP ka Congress ka NPP bat ka UDP ki malai penyang kertong ha kini ki election ha ju ka por ka jingelap election ha kini ki ap khandai li ki constituency jong ka GHDC kalakut no ha ka por sabuji janmit jong ka singset jan ha ka babun kisang san pathai ki ba penyang kertong kila pengsan ya de bat penrampat ikiwei na ka benta ban kro vote na ki pai ba jong ka rilom Garo ha kani ka election jong ka GHDC ka jingnyaw yaki vote jong ka election jong ka GHDC kan long ha kasngi palay ka khatsan tarik mundaw benay habay day bar ka khubor ba ka don ka jing simbenta jong ki non-tribal ni ki bomday ki try jela ha ka election jong ka Garo Hills Autonomous District Council ni GHDC na kalyang umentri rong ba ka jela ukonrat ke sang mau lakran syai ba ka jing simbenta jong ki non-tribal ha ka election GHDC ki long nadu usnam khat khandai spa asan puar bat omla ban penkalakan san niya kani kani ka jing pensyai jong konrat sangma menteri rang ba ka jela kelawan hadin bagi sang balang bapher kila khot ya ka ban hari lom Garo ban penpau ya ka jing persya halor ka jing simbenta ki non-tribal ha ka election jong ka GHDC habakran bagilap thai khubor hakapor bo udang dan harilom Garo banelap election ukanat sama ulong ba kisang balang kimna bentuk lari ei halor kani ka benta berkani ka jingkhot ban ka jongki ka longru ka bomla bansha susu ukanat ulong ba ka jingkhot ya ka ban ka long ke ka babian khamtam le hakum kani ka por ba ka jingjit ya kinong mikmat kalalong hi daw pai ba kani ka jing song shimet jong uno ne kanu ka briu lalakim kwa banthep wut la benrap susu ukanat ke sangma da ka jing mamla jong ka sarkar jilla Meghalaya banyo ya kinong lilam ya udoyong ubana East Gentle Hills District ka sarkar jilla ka larai banwat biang ya kinong lilam ya udoyong kani ka jing lilam ya udoyong ka balalong limba ka e-auction ka lalong ha kan do tarik uyayong sniba a jong tayo baladep ha ka ba omsim ladan manu ki bansya lilam ya udoyong jong ka East Gentle Hills District kumta na kalyang sarkar jilla ka pembela ba ya ka notice jong ka re-auction na ka jing lilam biang on sa pembela biang hadin ha kani ka kinti ka sarkar jilla ka larai haringkat bo udoyong na East Gentle Hills District udoyong uban na West Khasi Hills District South West Khasi Hills District but South Garo Hills District on sa lilam biang hakaway kapor ka jilla Manipur hinan kesngi kalaraki ya kalingkho sngiyap basispa nyop waisnem jong Maharaja Narasing kani ka jilla ke ya kani kalingkho sngiyap jong Maharaja Narasing laraki hayang siem jong uneus iem kebadan hakangla hakaba menteri rang ba ka jilla Manipur UN Biren Singh ulalong ukongsan habayo kejat ha kani ka yang siem uneu menteri rang ba ka jilla Manipur ubalayalam ya ka kanhon menteri ki MLA ki MP ki opsa sarkar ba ki pai ba na ka bubu senti ha umat jong uneus iem hakaba uneus iem lambar Maharaja Gambhir Singh kilayalam ya ka thama persya ya ki awa ban pengkut ya ka jing penjat ka ba nyaus nam haus nam khat praspa apun reu hadin kani ka jing bu senti ki platoon pulit jong ka Manipur Rifle kila aya ka Guard of Honor ba ya ka gun salute kum kadak ka jing buram ya uneus iem ubalano senyang sikadai ya ka Manipur Maharaja Narasing kani ka dai ko All India Radio Shillong ka bolam chipi ya khubor tumantang ngap ya kani ka jing pemram Laitali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjenga iway na iway pan. Habay dan lang hajo.
Sait bahaya kikti bat beta bahaya ka khmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kejingpang COVID-19. Tumendangin pai pat si kuwar ke balang sap. Kari India kalau long kari ke beningkong ha ke perthei ban long ke bastet ban ai ketika COVID bat bandon ru ki baladap ai tiket ya ketika COVID. Ke India kala kenjo ya unu mau mer hadir bakladap ai tika COVID halu sipok lur hot ki brio ha ipor balingkot ke balong tang prapsan sngi ke balatam ya ke jingbon ki baladap ai tika ha ke por balingkot bat kalatam ya baro ha ke perthei kentup ya kari USA bat ri China. Naga jingdan sa kumbal lai pusan lakngot ki break beladap IT ka COVID hakini ki ap sa kunta ki beladap ka India minta ka don hadu shipok lor khat nreu lakngot ki break ki beladap ai ya ketika COVID hakari habai repat ber ki bayo thmai ya COVID khat khandai ha India tang hin kesni ka India ka don silak sangpu 8000 praspa nyop khundai ngot ki bayo thmai ya COVID khat khandai hakari ki shipok li ki jala ki balakeu ba ka jingyo ya COVID khat khandai man kesni ki long ka Maharashtra ka Karnataka Chhattisgarh Delhi Tamil Nadu Uttar Pradesh, Punjab, Madhya Pradesh, Gujarat, bat Kerala. Ka Jilla Meghalaya tanghin kesni ke dalam arpu prangut ki bayo thmai yo COVID khat khandai bat sauphongut ki balakot no na COVID khat khandai. Ka office UDSSMI kala pentip banakini ki arpu prangut ki bayo thmai arpu rewot ki dei na East Khasi Hills District bat mal iway na East Jaintia Hills District bat na Riboy District. Ki sauphongut pat ki bakot ki dei khat prangut na East Khasi Hills District arpu rewot na West Garo Hills District bat iway na Riboy District. Ka Jilla Meghalaya hadu hinin kesni ke dalam khat 6000 aspa nyop sangut kibla yo COVID khat khandai hakaba shispa khandai phongut kidang dan hakijing sumar khalai hajar khandai spa lai phulai ngut kilakot ba shispa sanphoi ngut kilaklat no nakini ki shispa khandai phongut kibadang dan hakijing sumar shispa sanphoi ngut kidei na East Khasi Hills District arwut na West Khasi Hills District iway na South West Khasi Hills District khatsangut na Riboy District hinrewut na West Jaintia Hills District sanwut na East Jaintia Hills District bat hinrewut na West Garo Hills District. Ha Assam ka jingbu ya ka thong ban ai tika COVID kalong shilak pen khandai puar ha ka ni ketika utsaf ha ka ni jelam uhe ofsa jota ka kot kya ulaya thu ba ka jing ai ketika COVID kalong ha ki sanspa khandai puar tili ki jaka hadu mentala don hadu khat saw pen san puar lak ngut ki break beladap ai ya ketika COVID ha ka ni jelam nagaliang ka kot kya jong ka jela Assam kalabu ya ka thong ban pendap hadu san Ngalong biang ban pendap halu nyo polak ngot kibre kibadan sausan senam bat sajurang ban ayah ketika COVID hakini kilai belai. Haringkat bat kajing ai tika COVID lapen bun ru ya kijaka tes COVID. Katolong khubor ka pentip baka Assam hakini ki ap sau kenta kibadap kalalan halu saus pat sanut kibre kibayot thmai ya COVID khat khandai. Haka khubor ilakai jom ka FIH Hockey Pro League rolong hapeleng ke India Persia ya kalalu jom ka Olympic ka Argentina haka ba ke India kala job dalai gol laar ka jing lekai kala kut haka je khai damar ar gol haka ba ya kini ki ar gol jom ka India la thep daw Harmanpreet Singh ba ya ki ar gol jom ka Argentina la thep daw Martin Ferrero dei haka penalty shootout ba ke India kala job dalai gol laar ya ka Argentina. Nagani ka job ka India kalatam ya ka Argentina haka me khan pen ba kadan hakadan ka basan haka ba kala khol khat arpoin ne ki nosin ki jinge khon kat ba ka Argentina kadan hakadan ka ba riu da ka ba kala kamai khat we point na ki khat we li ki jinge le kai haswa ban pengkut ye khubo seksien ki mat bokongsan pentip Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ba unstang ye kajing IT ka COVID ka bakerpang kabalatip kum ketika utsaf nadu mendagasngi Mendagasngi on tap vote hake election jong ka Garo Hills Autonomous District Council. Hadu sipok lo kan rewlak mut kibadat IT ka COVID hari India bat silak sanpu 8000 praspa nyop khandai mut kibayot thmai yo COVID khat khandai tang nen kesngi ha India. Katto ki khubor ki lakot ki bawan chapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong ba na ka por prabajing se so ba ka Delhi station na ka benta ki khubor ha khtin Hindi ba bot pat sa ki khubor ha khtin phareng Kani kadai ko All India Radio Shillong.